Yagni benta jong kubor la wanras pi daga fatafat online shopping store. MLA ka umroy uba George Bilingdo ulah kerpat ya sarkar jala ban pentip lang bat kijakasa jong gitu kibayo COVID-19. Kari kasi channel habakran ba unui MLA lemba ka telefon ulayat hu balara ka sarkar ka pentip ya kajaka ka pakinong yo COVID-19 kiyo kan nyerap ya kipat ba bat kumjuru ya kasinong kathaw kanang banyo te lakam hagaban nat na kajing sapyang na uni uknyang jupang basirkhay. Ba na phone ngamo ya na po kasi channel. Hai, boleh Pak. Kumni nama ngai ka Twitter handle ko jong pi na yo I ba ka ka jing kwa ko jong pi ka dei ka bangasong ya ha ba ta ba na malong ba fikin pau ko ka Twitter handle ba di ban pen pau tang ya ko location la rakin pen pau ya teng route ya thos ba kai ka penong ya pi ba pin tho ya ka to ko Twitter. Hai, kawai ka long ba ka jing tawa jing ki pai ba. Kawai ka long ba ki hadin bangila. Pai ka demand jing tawa jing ki pai ba ham tam ha ki lương ba trong WhatsApp, lương ba trong YouTube, lương ba trong Facebook, bạn nào có bao nhiêu, yang curum sana ini bagaimana kisah kata kajing bom syai kajing pensyai nak kajing sarkar. Di sisi ba kajing pensyai kam long kebetikan na. Dengan pen arti ni kibreo hakalai kawan kapen seir rumar, pada aku juga por menang ban pikir syu, ada miru abang yang curum sana ngimti bang no don kikis hangno bom dan kikis de daga bagi nitip lang no kajing pikir kan wan shwa ma khmade apilai I na do bala aduna kikis kibre gula ya sedang mane persiang mane kamai keji kibre gula sang persiang banile yawan ka kataru ni numla I ban khang ma kibre ken haban im ya ka nam taban kamai jokpo elade de komuno ikhwan naglan jok riboy district bubun ba kibre kikiyo ki yarna na po riboy ki wan Shillong ki har seri boy te komai tu kisni komo chu ai kan uksa don ka kis ka ba se ka thani umroi jungi se the te ndrei kam dei hapo ka shnong umroi ka dei hapo ka umroi cantonment te da bang shai pa de ngila nang komno ban pe hangno ka kono ka shnong bang ni kren kibril ki bagirong setur ngila pen tip lupa baka don kumata kis bakin pikir kalik kawan hindi ban kinsting te kairap ini ban pensyai pa iba bat kasnong ka tip ang turu bat kisnong bamarjan ru ki tip dikena dari hang tangi mangala ban pensyai susu ite kairap ini ban pela kami kanu nu ka jing ya iri yang pa iba khamtam ban ya dah ki ela da ngintip la da shu ong shu ong than riboy district ka district ka ba he lam dei sa rumong po kala bende sini kita mau tingin tip sino Kare. de kamno bangin pensai ki pre kamno bangin pe ki dukan kamno bangin pe ka ki kali ki motor ki bawat de ne ba khoi so ba ha I jing I jonga ba jing mat lem kan ki jing mai mat lem ki pai ba tingi so ba la dang ila ban pensai tangi ki jaka ba hangno ki don ki kis de katar ma thai kan yarap shibun ba ki shnong ki mo marjan ro kan yarap shibun ban yada shu kai Okay. Kare. To khulai shi bon ne wa ko ko jong pi ba pi kan ban ni. Mo. Hai, kau boleh sibuk ni firu. Hai.